Chimnobal Life Spa Life Laundry. Life Spa Life Laundry. Hagagatan ukpa badakon badaman sem bakod. Amen. Ka jungi e jong trai jungi Jesus Christ bad ga jungi e jong oblay lambat ga jing selok jong omen sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ni pen pau ga jing snungu. Ni pen pau ga jungi ro ga jungi. Ya trai konrad nong bu nong thau. Jong ga jing im. Jong gajing don gajing em gajing ibaro kerpang nag banta kamed kabawal ayengi kamed kaba maula rila sumarengi aplan yengi nagajing pang nagajing sitam nagajing ma gajing mansau bat sajise no ayengi kane kasngi kabatmai ta kane kasngi kabatmai utrai ukhod yengi kain bangen pusan sepang kabor gajing u kebadan rengkat batngi kaman sim gajing u kebadan rengkat batngi Denmar kajing dan jung kaman sim kajing u kebala ban syai yengi kebala ban yalam yengi kebala ban kedaulanti ya kalanti ya kajungi kebaman la kasngi Denmar takadau ha kane ke klemato kengin keli yala de ngin posan yala kajong kajing em hato shisha manga mapi kum gi khon gi jong oblay ngi yo i nam ba kaman sim kajong oblay kadan rengkat bat ngi Hatongi pediang nem ya kene kemen sim ke bau blay wa yengi. Yolo se ko hanmen ko para mangama pi bonsen ngi klet bonsen ngim yo I bonsen ngim syam la syampang kene ke jing don jong men sim u blay rengkat bat ngi. Den mata kedau ha kene ke sngi habang iwan ban terwa ya kene ke mas ke bekhoj to ken ngin pen map nau trai na ke benta kine ki jing duna brew ki jungi. Kito kipor ki ba mangi ngim laban yo I Kito kipor ki bangim labos ngutu ba kamen sim ga jong blay kadan rengkat bat ngi. Kin pen mab nau trai na ga banta kine lengba ga jing duwai ga jungi. Nga pla hau blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun ten da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat junga da ki jing le palat junga Dai ki chung le palat bakrawe chunga namar kata kerpa de kamaria bakoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na gabanta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bi ki pop chungi un yalam yangi sha kachung em bom chukut amen try can rat go blay Try can rat go play is Duai hakane kasngi bangira ke ya kasngi buram jong u Gregory Bukoj u pop bat unong hikai jong kabalang ngi duai na gabenta kitu kibajar kerteng
hadin ke kerteng jong une urukhoj jong kabalang Gregory bekhoj ukpop jong kabalang kejengi ngiduai nak benta kabalang kejengi hasatlah ke perthai mat kum juru ngiduai nak benta I Jenisha Carson Tiu bat kum juru nak benta I Hunti Mary Lingdo bakidan benta hapadeng kejeng Shah Sumar apa hospital ai botrai konrad un ai ki kata kejeng koi kejeng kia ke bapura sachisen ai ba kejeng Sumar kejeng ki apa hospital ke long sisha kata kadawai kedesin kebala ban wanra I kejeng koi kejeng kia ke bapura hakalen kamet bat kamen sim kejeng ki Iwan raro kemado trai ya baro kejeng tumu bamarwe jungi Koblei me ubasumar ya upai jong me da ka jing jemnot bad ubasenshar yaki da ka jing ej da ka jing asai lem jong upop Gregory bekhoj ngikerpad to ai yaumen sim ka jing stat ha kito ki ba melai bor ka itiar ban senshar knang ba na ka jing roy jing san jong ka kanhun lang brat bekhoj kanwan ka jingkmen bom jukut ha kinong sharai daw trai jingiu Jesu Christ ukon jong me ubu imbat basan sha ringkat bad me ha ka jingi long ka wei jong omen simba khut ublei junam la junam amen Kajing puli na kashiti baning kong jong upalos pako shaki kristan hakorin ku para umensim uyo iling ba yaki baro wat yaki bari jong ublay naba manu batip yaki jing perkat jong ubriu laitang kamensim jong uta ubriu hi kabadon hapo jong u hakaju karukom omdan batip yaki jing perkat jong ublay laitang umensim jong ublay tingim shim la yo pediang ya kamensim jong kapertei henrei umensim ubalalong na ublay kenang mengindup sengotu ya kijin ai bala the sei hangi da ublay bat ngi kren shapang kani om da kiktien bala hikai da kijing start brew and rei da kiktien bala hikai da umensim da ka babatai kijing shisha bakin jam sim ha kito ki badon ya umensim ubriu bakin jado umpiang kijin ai jong umensim ublay namar ha u kilong kijing bit bat umla ban sungoto yaki namar ba yaki la shampang hakarukom bakan jaman sim ubriu bakan jaman sim ubishar yaki baro henrei ma uhi umsha bishar hanu naba uei ubalatip yakajing mujong utrai kenang mandup ai bud ya u henrei ngiteng ngidon yakajing mud ukris kaktin jong utrai Raspa Ndrepusau. Raspa Ndrepusau. Antifuan Ba'a.
Utrai dan rengkat bat pi kai jing pule na ka gospel bakoi kat kum Lukas kaburam hame ko try hakata gapor u Jisu la lehiar sa Kapernaum kanong ba ha Galilea ti ulahikai yagipai ba ha kasngi sabat bat kilalingo ya kerkom hikai jongu namar kaktin jongu kadon ya kabor te ha sinagog ladon wei ubreu ubaladon yau mensim jong uksut bat ulakentaj ulakerkaj da kasur bajam ha mekwa ayu bat ngi ko Jisu na Nazaret melawan ban penjot yengi ngatip medei melong ubakoj jong ublay teu Jisu la dumok tenge uong sngap jar batomi no na bat haba uksud ula sempat yau tau breu hakmat jongki ula mino na klempen mensau baro kisngau pla bat kila ong paramaki kaktin ayu kabakat kane naba da kabor bat ki tiar ula hukum ya kemensim bom khoj bat kilami no te kanam jung kala priang keleng saudong kata katan ka gospel try jingiro yeme ko Chris ko handman ko para ha utrai Jesus Christ kajing pule kebanengkong kasiti jong Paulus syaki Kristan ha Koren bat kumjuru ke gospel kabang yosngau ke gospel jong Lukas kalanong ke basau dekot life away hadu life new ka kranshai yang abadipi ba yangi la syayalam da kamansim nemansim jong oblay hanring akwa banbu kajing kali hakmat jungi wei pai wei hato shisha mangamapi ngisha na em ba kamansim ka jong oblay kan simti yangi bat kan yalam yangi ne ngisha ya kamansim jong kane kaperthei ne kimansim baman bante merau yangi bante lakum yangi ne ban yalam yangi shisha ha kajing em kajunga kajung pi habangi puson habangi pej baro atli kine kimensim kidon kita gejingele bakrau ha kajing em kajungi omdon wei ubreu bala ban light na kine kimensim kumbangi tip kumbangi yoi ha kane kajuk kajungi ha kane kaperthai kajungi ha kajing em kajungi baman la kasngi ngiyomat yakabor jong ublei ngiyomat rukumju yakabor jong umensim baman den mata kadau ngi haban pusan ban ngi haban pej ban kmi yalade man ka klip man kapor hato ngasha ban yalam yalade da kaman sim jong ublei ne da kaman sim jong kane kaperthei ne uman sim baman kat bang gedang ima kane kaperthei shisha mangama pi ngi haban yale tang ya mensim jong kane kaperthei bat ban sha ban yalam lane ban kedeulanti yangi da kamesim jong oblay kumbang yos ngeu ha ka jing pule ke benengkong Paulus bakhu yu ong sha kinong korin ha ka sti benengkong jong yangi lapan sle da ka bor jong mensim oblay namar kamesim jong oblay ka papan shai yang abadepi kamesim ka jong oblay ka bayalam ka kedeulanti yang abadepi ladang isha wa kamesim jong oblay kan yalam yangi ladang isya yalade bakamansim ka jongblay kan te song yang ya ka jingim ka jonga klempep ngala banyaj hakalanti ka babha ngala banyaj hakalanti ka ba Chris ulapan I yanga ya kata kalanti ka ba Chris ulak dew yanga lada lem kumta ngan sya yalam
ha sim boman badhang kumjuro habangi poi habangi pe ha gospel ke bamanta kesngi ngio i bau Jisu udan ha ka temple kat bau don ha kata kajaka ke bamane blei don utau breu uba syate da sim boman habau new breu syate da sim boman ngio i ka bor jong Jisu ka kham krau ka kham he ka kham pala liam ban ya ka bor jong sim bokoi dei mata kadau ko han men ko para ngakwa ban ong yala de pada phiru kumju i wei pai wei ho ya ka jung em ka jung ga jung phi ngio mad ya ka bor jong sim boman ngio mad ya ki sim jing sneu jong kane ka juk ka jungi jong kane ka parthai ka jungi ha ka jing em ka jungi ba man la ka sngi han rei ngim de ban shifting namar ka bor jong ublei ka kham krau ban ya ka bor jong sim boman dei mata kadau ngong ye phi na du basdang kasyong hanga badapi ladangisha yanga ne yapi ban sha te kum da kabor jong sim boman dan ka sim jong blai kan mau ha ba manga ma pi ngiale persha ya ki bor jong ka jing sneu jong ka partai ya ki bor jong ka pop ke jing dom jong ka partai ngi de ban kan mau yala de ngi de ban IT ha ka sim ga jong blai ngi de ban khot ya sim jong blai ba ma un sim ti yang i wei pai wei ba un sim ti ya ka e ka bangadan ha ka danut ka junga ha ka jing mut ka jing perkhat ka junga ha ki kam ki jam ki junga ha ki ktin ki bangi kran baro ngi dan kam ban IT yala de ha ka sim ga jong blai la de ngi IT yala de ha utau sim jong blai ko han men ko para klam pep ka bor jong u ka pan herkrat no ya ka bor jong sim boman ka shong hanga ba phi banjit ngijit yala de ban sha te sha khum ha ka bor jong ksut ha ka bor jong jing sneu ne ha ka bor jong sim boman han renga ko ban pan kan mau yang i wei pai wei ko han men ko para ka bor jong ksut kam long ei ha khmat ka bor jong blei ka bor jong blei ka kham krau ka kham pala liam ban ya ka bor jong sim bokhoi kapoin ka baar ka ba ngakwa ban yep lejing mo bat phi ha ka ne kasngi kat kum ka jing hikai ka bang yo na gospel ka dei ka banta ka baar ka bau Jisu ha bau ikan du yaw ne ubriu ba shate shakum daman sim boman wang snap jar ka ne ka dei ka hukum ka bau Jisu uai haw ne sim boman ka bamot u Jisu khot aware nga ba de phiru ko han men ko para bangin snap jar ha ka jung em ka jungi ngitiba ka bor jung sut ka bor jung sim boman ka sneu tanat bat ka shong ha gijing sawa jong ka ne ka prathei ha ka jing sawa jong ka jing em ka junga ka jung phi ka jing sawa ka bang kwa banong ha ka ne ka klimat kam dei ka ne ka jing sawa ka bang yos ngeu na ki bru na ki surok nena ki kali na ki egi henry ka de ka jing sawa jong ka jing sneu jong ka jing em ka junga ka jung phi ladang isha yaladi ban ngob ha gitu ki jing sawa jong ka ne ka prathei ki jing sngubha jong ka ne ka prathei klempep uksut usngu tanat ban shong hang to bat unsawan ban te marau yang abad phi unsawan ban simti yang abad phi de na mata kadau kalong badan kam yang abad phi ba ngin ngap jar hakmat ublai bangin IT yala de how blay lengba ke jing puson ke jingi lengba ke jing pule jingi yakten ke jong blay lengba ke jing doai ke jingi kine ke de ke jing jar jar ki ba u Jisu u khot yang abade phi namar ha ke jing jar jar uksut umino naw ne ubriu uba u Jisu upen kot ha gospel ke bang yasngeu kane ke de ke mat puson ke ba ar ke ba Jisu kwa yang abade phi bangin sim bat bangin le ha ka jing em ka jungi ba man la kasni snap jar watsha ba ki jing sawa jo kana ka prathei kin wan ban rung ha ka danot ka jungi ki wan ban rung ha ka jing mut ka jing perkhat ka jungi kin wan ban simti ya ki e ki bangile ha ka jing em jungi ba man la kasni ko han men ko para to ken ngin bat ya ki ne ki atli ki jing hikai ki ba ngiyos ngeu ha ka gospel ba man ta kasni klempep ngiyomat ki bor jung kusut ngiyomat ki bor jung blai henry ka bor jung blai ka kham krau ka kham klan ka kham palaliam ban ka bor jung man sim boman ka ba har ka bo Jisu khot yang abade pi ka dei ka bangin ngap jar man ka por hakmat jung Jisu
hakmat ka bor jong blai bangin IT la de how tau men sem jong u to ken ngin duai to ken ngin kerpat bau trai unang pan klan yau tau men sem jong u ubala bama ula the say hangi I way by way and your Jesus Christ trong ngin yang ngin pla la ka jong ka jinget nga nget hau lei pa bren bo ro unong tau ka nang ban khandau dau Jesus Christ kon ba mare jinu utrai jungi ka bala khana kamara tesati basha la ben na pontius pilatus asana pnayu laya balateru yas bayab akas ngi ka bala la mi pan ka bayab la kiu sabnang usong sukamano blai pa dan bawara Amen. Laispa nderpusa. Toduai ko para baka jing kenya junga bajong pi kan long bapadiang hona kmadu bleu pa badan bor baro To try pedeng kenya lagi jumpi ta ke sinero boro pedeng jumpu kajung ta ni balang ko junga baro kuwe to ai ya kajing panjungi ngikerpat ko try baha kajing kan mau buram yau Gregory bakoj kane kajing kenya kan long na kabanta kajing mentoy yangi namar da kaba terwa yaka melapan laid nabaro ki pop jong kepertai dau Chris utrai jongi amen utrai don rainkat bat pi to kente wiala ki danot tong ganang utrai ublay jongi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jingpen em yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yeme ko kan rat ko kpa ba khoj ko blai badan bor bat bom chikut leng bao trai jungi u Jesus Christ namar kumba ha kane kasngi buram jong urkho jume u Gregory me ai ka jingmen ha ka balang jong me kumtaro me pan klan yaka da gnuksa jong ka jing em bakho jong u mehikai yaka da kiktin ka jing yalab jong u ban mela ai haka ya ka jing yada jong me kum ka jubab ya ki jing duai jong u bad namar kata bad rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad kirukot ni ruai ka jing ruai jong ka jing yaro yame bad ngi pan bana klem sange
da sha melong bu khoj kot rai ka thme jong ke jing khoj ba ro Namar kata ngi kerpat yame topan khoj pan kentang ya kine ki jing turwa jungi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladi no yo badala kamon sneu bha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala gisunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabenta jongpi Hakajukur kom enda lala yabam ula shim yakukuri bat kebaingu biang yame ulai hala gisunran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya kebain penmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajing ma kipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Katasin bagi bam yuneu Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya berkajing me pa jungu ngi truwa hame ko try yukpo jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi ki babit ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasnamo kres ngi long ki ba lapan ya tali ka we dauman semba khoj Tokan mau ko try kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato panjanaya ka ha gajing ej rengkat bado Francis pa ba ko jungi ul bat marwen u bishop jungi ka kanon ki bishop bat baro ki lengdo tokan mau lem ruya ki hanmen ki para shenrang bat kanthei ki baliothya da ka bakermen ya ka jing me pat bat ya baro ki baklat no ha gajing isnei jong me to priang ki sha gajing shai ka khamat jong me Tois na yang ibaro ngi kerpat yame barengkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong bulai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukot bat bangini ro bat pandan borom yame daw kon jong me u Jesu Christ Dau lembat u badhau kalong hame ubleu pa badan bor ha gijing long ka we jong men sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen kumblah hukum yang ngi daw nong penem bad kumblah hikai ngi dagaktin blai ngi nod banong kok pa jungi pa abneng kalong bakhoj kerteng jong me Kanuan kahima jume kelong kamon jume ha kendang kuma bene kai ina jumbam jungi kepala swi batoma ni kan juni kumbang rogi ma ke beles ne yangi badwat yalam ni sa ke jing pensoi handrei te penlai yangi na ke basneu to penlai yangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jume to ai jing suk jing san ha ke sngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isne jome
ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing jen jar baro kat ba ngi dang ap kmelanti ya ke jing kermen bakoj bad ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai epi ka jing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jungi henry yaki jingai jong kabalang jong me bad ha ka jing sbun jong me ta ai haka yaki jing suk bad ka jing etali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk trai dan barabor rengkat bad pi to ngini trai ka da ka jing suk iwei highway pad jing suk hak mi kulang berat jong blay hak mi ubakin no igipop jong keperti suk yang ig bala shakot shakane ke jong kawai jong ukun lang berat ko kan rat ang sumha bamadrong apo kaying ke jonga kan res ong kan tuin kamen sim jonga kan sakya hi kamen berkas nama Chris kan ribat kan dalam ini sha ke jong embom jukut amen Command us now, Chris.
Kanadas nam Chris. Kanadas nam Chris. Tong ya duai. Dau Chris unong hikai ko try. To hikai ya gitu kiba melapsa dau Chris ukpu boim. Kenang ba ha kane kasmi burom jong Gregory bakoj kintip ya gajing shisha jong me bat kin pen pau ya ka ha ki kam ka jing et dau Chris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baro unkur ku ya pi pa badukun badaman sem bakoj amen tolisuk pan benai gu gospel jong trai da gajing em baha jong pi Lai spa entah. Ngalaya,
sim bukut balam menengkong junta berabo junam amen. En yoro yutra Jesus Christ junam amen.